Trubor nakaslem jong unongsan hima. Mentah kasngi ki pulet ke jela ki la thang yu kenja bahadu 6000 sauspa anyo phunyo pan hanyo henriu kilo belayo kurum na do snam 8000 khatpra hadu 8000 arpuwei na ribhoi district. Mentah kasngi ka deru kasngi bakari ka thangi ki jat drug bapher belayo kurup lane kata ka nationwide drugs disposal day. Yau niu kunjala thang ha ka karkhana jong ka Star Cement ha East Jante Hills ha ka jingdan lang ki he pulen. Ya ka jing thang yau niu kunjala pen idur Shagwati ha ka por ba menteri korwari wa Amit Shah udang dan jingelang bat ki menteri rang ba ki jela ka than bat ki he pulen ban ya kren halor ki mat ki bayade ba ka jing khayi drang.